Hame kalia jongi hadu mentah dang don ke senang ke babam da ke do briu kumsi bentah ke jing kenya bat ke jing le niam ya thu uwei pandit ha ke jing ya keren jong u bat uwei youtuber ha ke wei ke YouTube channel marsen yo i ya kene ngekendit namar ngi ngim ju yo sngau ya kata ka bam do briu hapo ri jongi hanrei ho yakin mensiono bat ya kita ki wei ki kam sniu ni yo sngau hi hanrei ban ong bakadon ke jaka bat ke snong ka babam da ki do briu kum si benta ka jingkenya ngam ju yo sngau hatu kane ke jingkren jong nu pandit ka dei tang ka jingkwa jong u ban pen i ya kata ka jing start ke jong u lane ya kata ke experience ke jong u ha kane ke kam ne ka dei bau kwa ban penja buram yingi hakmat ke perthai andang la pe ya kane ngaperkhat imat dei na kane ka daw bahagi ni ki por ki baladep ha ka por baja ka sonam bat u raja ni syak keren ben hadu kane imat badon kum gine kinong yalam ki bapen ngau thu bakala ye ki briu kumta habadon kono ke jingja ka bajia kum hagini ki sngi ki baladep ki briu ki la perkhat lepa bengila kenya ye ki bat bengila bam ye ki kumta ka sorkar jongi kam dei ban ailat ye kum kine ki briu ki basyukran ya ke tang hakata ka benta ka baki ki sngo bakin yo jing matoy yalade hanrei kade ban shim khiai ki khnang ba kum kane ka jingmut jing perkhat kanem rung haki wei pat ki briu jong ka India namar lada ka rung kum kane ka jingmut jing perkhat haki wei pat ki nong India lada jai ye ki briu haga jaka bangingi don lakalong syabar nane wat shane shari jongiru syangihi kin sapen kidlut ye ki kita ki pop batkin suba bangihi ngilah bam ye kita ki briu kumta ka sorkar kamdei ban shimsting ya kum gine ki briu ki basyukran parlok pipis ngau kumno halor kane ka benta sa comment nge sa kendu pat ha ka wei ke video